shisien. U Blei u long u Mynsiem. Bad hangno hangno ba don u Mynsiem jong U Blei, hangta ka don ka jinglaitluid. Amen. Sngewnguh ïa U Trai U Blei jong ngi u ïalam. Phi tip, ha ka jingshakri kaba ngi shakri ïa U Trai, kaba ngi ïaid Mynsiem jong U Blei, u Mynsiem Bakhuid u kdew beit ïa kajuh ka phang. Amen. Haleluya. Nga don ïa ka dohnud ba ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei kane ka por shaphang ka jingpynthymmai. Nga sngewskuh ïa mi deng mine ruh i politik ïa kaei kaba nga don ha ka dohnud ban kren. Amen. Haleluya. Blei jong ngi u dei U Blei uba khraw bha. Blei jong ngi u dei U Blei uba tip ïa ki jingmut ki jingpyrkhat kiba ngi don ban shakri ïa U Blei. Amen. Ha kane ka por kaba mynta nga kwah ba ngan kren shaphang ka jingpynthymmai pat. Ong bad nga, ka jingpynthymmai pat. Jingpynthymmai pat. Renewing, ka jingpynthymmai. Nga kwah ban kren ïa ka jingpynthymmai pat ha kane ka por kaba mynta. Pdiang sngewbha ïa phi lang baroh ki bangeit ki jong ngi kiba don ha kane ka jaka, ha kane ka ïing kaba kyntang kaba ngi la thaw khnang ba ngin ïaroh, ba ngin mane ïa U Trai. Bad kaba ar, ngi pdiang da kaba sngewnguh sngewkmen ïa phi ki paralok ki jong ngi kiba don ha kano kano ka jaka kaba phin sa peit ïa kane ka khubor hadien kaba ngin sa upload ïa ka. Te ngi pdiang sngewbha ïa phi ruh kumjuh da ka jingïeit ka kyrteng ka jong U Trai Jisu, U Nongpynim jong nga bad jong phi. Sngewnguh ïa ka jingpynïoh jong U Blei ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por, kumne kaba ngi long, ngi don ha ka jingryngkat ka jong U Blei, ha ka jingkoit jingkhiah. Amen. Ha kane ka por kaba mynta to ngin long laitluid ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ba nga ngeit kane ka ktien ka jong U Trai kan long ka jingkyrkhu kaba khraw eh ïa ka jingim ka jong ngi, kaba shad jingmut thymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Ngan buh ka nongrim kaba ngan pule kane ka por kaba mynta ka dei na ka kitab Salm ka dorbar kaba 51, ka dkhot kaba 10, kaba ong kumne: To pynlong ka dohnud ba thymmai hapoh jong nga, A U Blei, bad to pynthymmai ïa ka mynsiem kaba bieit hapoh jong nga. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ban kren ha kane ka por. Da phi la long ready, nga kwah phin peit shane sha nga. Ngan pyni khyndiat ïa kaei kaba nga kwah ban kren. Ngan sdang na ine i kyntien. La ka long ka tiar, ka mar, ka mata, la ka long ka jinglong briew, ngi donkam ïa ka jingpynthymmai. Amen. Ngi donkam ïa ka jingpynthymmai. La ka long ki tiar ki tar ruh ngi hap ban pynthymmai ïa ki tiar ki tar, ngi hap ban pynkhuid. Amen. La ka long ïa ka jinglong briew, ngi donkam ban pynthymmai pat ïa ka. Namar balei? Kan sa man rim bad ruh lada bakla kan bam sarang lada ïa ki nar. Amen. Te lada ka dei ba ka bam sarang, ngi donkam ban pynkhuid ïa ka da ka umphniang sharak. Amen. Ngi donkam ban pynkhuid da ka umphniang. Bad ngan ong ïa phi, ha ka jingïadei kaba kynja mynsiem ka jong nga bad ka jong phi ki khun ka jong U Blei ruh, ngi donkam ïa ka jingpynthymmai. La ka long ba ka dohnud, ka jingshakri Blei, ka jingim sngew kaba ka la man rim, sngew kaba ka la sah sarang, ngan ong ïa phi, ngi donkam ïa ka sharak. Amen. Ngan ong ïa phi, ka sharak ka lah ban pynkhuid ïa ka sarang baroh khoit. Lada phi ïohi u nar uba la bam sarang, uba la saw, uba la, ngan ong ïa phi, la jah ïing bha, i kumba ym lah ban pynkhuid. Ngan ong ïa phi, lada phin shim ïa ka sharak, phin wih hangto baroh shi miet, ngan ong ïa phi, phin khie lashai, ka la sloit baroh khoit kata ka sarang. Amen. Haleluya. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ka sharak jong ngi u bangeit ka dei u Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Lada phi sngewthuh ba phi la bam sarang ha ka jingshakri Blei, nga kwah ban ong ïa phi, ngin shim ïa ka sharak kaba kren ïa u Mynsiem Bakhuid, un pynkhuid ïa ngi. Amen. Un pynkhuid bad un ñiad noh phar ïa kata ka sarang bad ngin kylla thymmai. Amen. Ngin kylla thymmai. Bad haba phi la kylla thymmai, phi lah ban ïaroh laitluid ïa U Trai. Amen. Namar ka mynsiem ka la thymmai. Hynrei lada ka don kaba rim, ngin ym lah ban ïaroh ïa U Trai. Namar balei? Kato kaba rim ka khang, ka block ïa ka jingtrei Blei. Namar ba U Blei ba ngi shakri u long uba khuid, uba khuid, uba khuid, uba khuid. Kawei ruh kam don kaba jakhlia bad U Blei. Amen. U long bakhuid, u long bakhuid U Blei jong ngi. Tang ka daw u kwah ïa nga ïa phi ba ngin long kiba khuid. Petros, ka shithi ba nyngkong, Ka ïong u Petros ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 15, 16 u ong: Namar kata to long ma phi kiba khuid, namar uta uba khot ïa phi u long uba khuid. Te u kwah ïa nga ïa phi ba ngin long kiba khuid ha ka jinglong jingim. Amen. Ko ki bangeit ki khun ki jong U Blei, ngi shong ha kane ka jaka kaba mynta ngi dei ki briew. Amen. Ïa kiba U Blei u la pynkhuid ïa ngi shisien. Amen. U la da pynkhuid ïa ngi shisien na kata ka jakhlia, na kata ka jaboh, jakhlia jakhlait baroh ha ka jingim, la da pynkhuid ïa kata baroh, la da pynsait da ka snam ka jong U Blei. Hynrei kumno re kumno ki jinglong pyrthei, ki poi poi pyrthei, nangne nangtai ki wan beh ki wan hap ha ka jinglong ka jingim ka jong ngi. Ïoh lehse ka la bit tyngit bad ka la jakhlia, bad nga kwah ban ong ïa phi, mynta ki step U Blei un pynkhuid. Amen. Wat la phi la sait ïa ki jaiñ ki nep ki jong phi, phi la sait bha. Hynrei nga ong ïa phi, khamtam eh ha ki por tlang, da phi la buh, phi buh slem ïa ka jaiñ ka jong phi haba phi thad ïa ka. Nga ong ïa phi, ki poi poi ki wan her, ki wan rop ha ka jaiñ. Bad khatduh nga ong ïa phi, ka la long jakhlia biang ka jaiñ. Te ngi donkam ban sait ïa ka. Haleluya. Ong Jisu, nga donkam ïa ka jingsait, ka jingpynkhuid bad U Mynsiem jong U Blei. Peit ba ïeit jong U Blei, lada kane ka jingbymkhuid ka don ha ka jingim, ngin ym lah ban shakri laitluid ïa U Trai. Bad kane hi kan pynjot, kan pynïap ïa ka jingim mynsiem ka jong ngi. Bad ngin ym long laitluid ruh. Nga ju ong bun sien bun wat ïa kane, wat ha ka jingshakri Blei, wat ha ka kam syllok, ka kam ïa syllok hangne hangtai ruh, u briew lane ka briew kaba la tlot ïa lade, kaba la jakhlia ïa lade, un ym nud ban ïa syllok ïa kiwei. Un ym nud ban ïa syllok ïa kiwei lane ban kren shaphang ka jinglong Blei. Un ym nud, sdang ban kren sa ïa kiei kiei ki jinglong pyrthei. Sdang ban ïa kren ïa kiei kiei ki kam pyrthei. Namar um nud shuh ban ïa kren shaphang U Blei. Namar ïa lade la sngewthuh ba la tyrkhong bym don ei ei shuh. Haleluya. Bad nga la ju ong bun sien bun wat, haba U Mynsiem jong U Blei um don, ki mih beit shibun kiei kiei ki daw kaba ngi peit tang ïa ka appearance kaba paw tang na baroh ngi ithuh. Dei na kane ka daw nga kwah ban ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, ngi donkam ba ngin sngewthuh ïa kata, ba ngi donkam ïa ka jingpynkhuid. Amen. Haba ngi donkam ïa ka jingpynkhuid, ngin long noh ka tiar kaba long thymmai ha khmat jong U Trai. Haleluya. Haleluya. Ha ka jingïaid lynti, teng teng phi kum bakla, teng teng phi kum ur, teng teng phi kum hap, teng teng phim da dei ba phi da mut khnang, phi la kum ur, phi la kum hap, phi la kum siat kti nangne nangtai. Hynrei nga ong ïa phi, ngin ym dei ban sngewbiang ban thiah la ka thiah bad kato ka jakhlia jakhlait. Nga kwah ban ong ïa phi, change, lait noh, phong noh ki sopti kiba thymmai, sum sait noh, ngin long kiba la kha thymmai. Haleluya. Bad lada phin ïohthiah, ngan ong ïa phi, phin da sngewhun jrut. Ngan shu ai nuksa. Baroh shi sngi phi leit kai sha rud wah shyiap. Oh, baroh shi sngi ka jingsngewbang. Kane ka wah, oh, nangta don shyiap hangne. Phi ïa lehkai, wat ki rangbah, ki longkmie longkpa ruh kwah lehkai ha u shyiap ha rud wah. Dei ne em? Sngewkhuid phir phir phar phar. Ïa lehkai, phi lah ban dem, phi lah ban lehkai, phi lah ban suh khlieh ha katu ka wah. Ngan ong ïa phi, ka jingenjoy, phi lah ban thiah kai hangtu u shyiap. Hynrei ngan ong ïa phi, kat katu ka jingmuja ka jong phi la shibit, da phi la dep enjoy. Phi la sum, ynda phi la sum, phi phong ïa ki sopti ka jong phi, phi wan sha ïing. Ynda phi wan sha ïing, phi kiew ha ka jingthiah, ïoh lehse ki jingthiah ba la pynbeit bha kling. Mane, mar ba phi thiah kumtu, khlak u hap na ka shkor lane na u shñiuh lane nangno re nangno, i hap ki shyiap ri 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 kumba saw san tylli. Phin leh kumno? Thiah la ka thiah ne phin leh kumno? Hap ban kynther, wan, ish, katu shyiap peit. Oh, hap shyiap ne kumne. Hap kynther. Te kaei kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi, don tang ar lai tylli ki shyiap phi hap ban kynther, mynne pat de phi enjoy halor u shyiap. Te kaei ki jingïapher? Kata ka dei ki jinglong pyrthei. Haleluya. Phi sngew kumba la biang eh bad ka pyrthei. Hynrei da phi wan ha khmat ka jingkhuid jong U Blei, wat tang kawei ruh, ngan ong ïa phi, ka long ka jingijli, ka wit ruh, ka pynduh thiah ruh ïa phi. Amen. Ha ka jinglong mynsiem ka long kumta. Lada phi la ïa rung bad ka pyrthei, sngewkmen la hai hai bad ka pyrthei. Sngewbha lada ïap ruh la biang. Sngewbha kat kane ym don shuh. Hynrei nga ong phi, lada phi la pyrshang ban wan na khmat jong U Blei, lada tang kawei ka pop kaba rit kan pynwit ïa ka jingshakri Blei ka jong phi. Amen. Phin ym lah ban ïaid shaphrang. Phin ym lah ruh ban pule ka ktien jong U Blei. Kato ka wit, kato ka block ïa ka jinglong mynsiem jong ngi. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ka long, Trai un thaw thymmai ïa ngi. Amen. Trai un thaw thymmai ïa ki longïing ki longsem jong ngi. Trai un thaw thymmai ïa ka jingim ka jong ngi. Amen. Phi kan pdiang ïa phi ka ktien ka jong U Trai. Ki jingbakla ha ka jingim kim dei kiba kut noh. Buh ïa kata ka dohnud. Ki jingbakla ha ka jingïaid lynti kim dei kiba kut noh. Ban shu ong uto lada kato te la kut. Ngan ong ïa phi, lada phi don jingmut ban kylla ba mut phin ym kut. Haleluya. Haleluya. Phi don shi khun ki jingtlot ki jingbakla. La ka jingim shimet, la ka jingïadei ha ïing ha sem, la ka jingïadei para bangeit, la bad ki paralok ki parajor, phi don ki jingbakla. Phi la sngewthuh ba phi bakla. Lada phi kylla ba mut, ngan ong phi, kan ym kut, phi ki dei pynban ki mawjam ba phin jam kham shalor. Haleluya. Hynrei ka kut noh pat ïa uto u briew, ka dei ka briew haba la sngewthuh eh bakla ban ïeng ruh um treh shuh, ngan ong phi, to te u la kut shisha hi. Namar balei? Um treh shuh ban kylla ba mut. Hynrei ngan ong ïa phi, ïa u lane ka ba don jingmut ban kylla, ban pynthymmai, ngan ong phi, ki jingbakla kim dei kiba kut noh. Amen. Amen. Ki jingbakla kim dei kiba kut noh. Peit, nga sngewnguh bha ïa une uwei u briew jong U Blei ba don ha ka Baibl, David. U dei u briew uba sngewthuh bha shaphang ka jinglong jingim, kaba ka jingïadei ka jong u kaba bad U Blei. Ngan pule ka dei ka ktien ka jong U Trai, une u David u ong kumne na ka Salm ka nambar kaba 39, ka dkhot kaba 4, u ong ïa kine ki kyntien. Ko Trai, to pynshemphang ïa nga ïa kaba kut jong nga bad ïa ka jingthew ki sngi jong nga. Ka long aïu? To ai ba ngan tip katno nga long uba, katno. To ai ba ngan tip katno uba shyrnoiñ nga long. To ong bad nga, to ai ngan tip katno nga long uba shyrnoiñ. Oh. Haleluya. Nga kwah to ngin sngewthuh kaba sngewthuh u David. U David u sngewthuh, u ong, A Trai, to pynshemphang ïa nga. To hikai ïa nga ba ngan sngewthuh, ba ngan tip ruh katno nga long uba shyrnoiñ. Haleluya. U briew u shyrnoiñ, ngan ong ïa phi. Amen. U shyrnoiñ, ngan ong ïa phi, ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. Ha kiba bun jait ki jingïakynduh, ngan ong phi, da phi bakla, shyrnoiñ ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. U David u ong, Trai, pynsngewthuh ïa nga katno nga long uba shyrnoiñ, mut ngam biang shi lynter. Te ngi donkam ïa ka jingïaid bad u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, khnang ba u Mynsiem Bakhuid un pynkynmaw ïa ngi katno ngi la shyrnoiñ, katno ngi la tlot, katno ngi la lawait ha ka jingïadei kaba kynja mynsiem. Haleluya. To pynsngewthuh ïa nga, A Blei, katno nga long uba tlot, katno nga long uba lawait, katno nga long uba la shyrnoiñ ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. La raw raw ka jinglong mynsiem, ka la tyrkhong, ka la shah kjap ha kiei kiei jong ka pyrthei. Nga kwah ban ong phi, ngin ïohi ka dur ka jong u David. Wat nym sngew sarong ha kaba shakri Blei. Amen. Uba best palat u dei uto uba kloi ban pyndem, ban pynrit ha khmat ka jong U Blei. Amen. U Blei u ïeit palat ïa u David, u ong ba nga la shem ïa u briew kat ka dohnud jong nga, ka dei namar ba u kloi bha ban pynrit ha khmat ka jong U Blei. Un ym dei ban heh, pynksan bha ïa lade, ïeng sngewbiang, em. U David u ju ong, Trai, katno nga long uba shyrnoiñ, mut ngam lah ti. Amen. Kum uto u khraw ba la or pait, ha kawei ka ktien u ong David, nga long kum u khraw ba la or pait. Ïa u khraw barabor ju pyndonkam haba buh umphniang. Amen. Buh umphniang ban pyndonkam ha ka ïing ka jong U Blei. Hynrei lada u la or pait u khraw, ngan ong ïa phi, haba buh umphniang kan leak, kan hoit, kan jaw noh ka umphniang. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jinglong ba kynja mynsiem ka jong nga bad ka jong phi ruh, ngi donkam ban sngewthuh khnang ba ka umphniang kan ym leit noh na ka jingim ka jong ngi. U Mynsiem jong U Blei un ym leit noh na ka jingim ka jong ngi. Amen. Ai ba u Mynsiem jong U Blei u don ha ka jingim jong ngi. To, ngan leit beit sha ki point, nga don san tylli ha kane ka por kaba ngan pyni ïa phi ïa kine ki point. Donkam ïa ka jingthaw thymmai kiba na U Trai ka jinglong jingim jong ngi. Nga kwah baroh khoit ha kane ka por ngin ïa peit shane. Nga kwah ban ong ïa phi, long laitluid. Ka jinglong jong ka mariang kumne, da phi sngewthuh, phi sngewtlot, sngewlwait, nga ong ïa phi ba haba phin ïeng sngap da ïeng, kan ym don jingpher ha kaba ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ba kane ka jinghikai kane ka por kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ka jingpynthymmai pat. Amen. Ka jingpynthymmai pat ïa ka jingim ka jinglong ka jong ngi. Kaba nyngkong ka point kaba nga pyni hangne, ka jingpynthymmai pat ïa ki jingmut jingpyrkhat. U briew u donkam ïa ka jingpynthymmai pat ïa ki jingmut ki jingpyrkhat. Ong Jisu, nga donkam ïa ka jingpynthymmai pat ïa ki jingmut ki jingpyrkhat. Ko ki khun jong U Blei, peit shane ngan pyni ïa phi. Ki jingmut ki jong u briew. Lada, peit shane, la ong phi da phi la dep thoh mo, katba phi lah nga kwah ban ong phi. Peit shane. Ka jingmut jingpyrkhat jong u briew kam neh hajuh. Kam long kumjuh lada phi jngai na ka ïing jong U Blei, lada phi jngai na ka ktien jong U Blei, lada phi jngai ha ka jingïatuid kaba kynja mynsiem. Peit shane. Ka jingmut jingpyrkhat jong u briew da phi leit sha ïew, ki jingmut jingpyrkhat da phi ka la kylla kum ki riewïew. Dei ne em? Da phi leit sha sport, ka jingmut pyrkhat da phi ka kylla kum ki riew sport. Da phi leit sha kino kino ki jaka ka kylla beit kumta. Da phi leit ha ka jingshakri Blei, da phi shong sngap Baibl mynta ruh, dik dik kwah ba ka jingmut jong phi la kumno kumno, nga ruh ngan shakri bha ïa U Trai. Haleluya. Phi ïohi kine ki para ba ïatem mynne ba hep kyrpang ba ïalam jyrbai laitluid. Nga ngeit te phi don dohnud ban shakri Blei, phi ong nga ruh nga kwah ban long laitluid kum ba hep kyrpang, dei ne em? Haleluya. Ong da dohnud, nga ruh nga kwah ba kumto ngan ïalam jyrbai, ngan da ïoh sa shisien ngan ïaleh laitluid ban ïalam jyrbai. Kata ka dei ka jingmut jong U Blei. Bad ka dei ruh ka jingmut kaba bha kata. Amen. Te ka jingmut jong u briew barabor, lada phi ïaid bad ki riew pyrthei, ka jingmut jong phi ka kylla pyrthei. Kiei kiei ki jingmut doh, jingmut pyrthei, pynïoh nong beit ïa u Soitan, pynïoh nong beit ïa ka doh, plan beit ïa kiei kiei na bynta ka jingmyntoi ka doh, la klet ban plan ban pynïoh nong ïa U Blei. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka step kaba mynta, haba phi la mad ïa U Trai, phi sngewthuh ba kata ka jingmut jong phi ka la jah da kaba plan ïa kiei kiba na bynta ban pynïoh nong ïa U Trai. La mut beit kiei kiei na bynta ka pyrthei, nga ong phi, pynkylla ïa kata ha ka jingmut U Khrist. Haleluya. Pynkylla ïa kata ha ka jingmut ka jong U Khrist. Dei na kane ka daw ngi donkam palat ban pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat. U briew shuwa ba kan troiñ ka mynsiem ka ïohi shuwa ka khmat. Amen. Ka ïohi shuwa ka khmat ïa kiei kiei ki jong ka pyrthei, nangta ka apply ha la ka mynsiem, ha la ka dohnud. Bad ynda wan na ïing katba ïaid katba ïeng ka nang digest, ka nang pynleit jingmut, ka nang pyrkhat ïa kata, bad u sa kylla pyrthei, ka hap ka jinglong mynsiem. Haleluya. Ko ba ïeit jong ngi donkam ban sngewthuh ba la shakri Blei, ngi donkam beit lada ngi ïohi kaba kynja pyrthei, pynkylla beit ha kaba kynja Blei beit. Amen. Haleluya. Ngi donkam ban pynïoh nong beit ïa U Trai. Oh, kata ka dei ka jingshisha. Peit u Paul u kren shai ïa kine ki nong Rom, namar ki nong Rom ruh ki don ïa ka dei ka jinglong ha ka jingim jong ngi. Na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, lynnong kaba 12, ka dkhot kaba sdang bad kaba ar, nga kwah pule khyndiat ka dei ka ktien ka jong U Trai, ngeit kan long ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu ïa ngi ban ïai ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingngeit ka wan da kaba ïohsngew, bad ïa ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Namar kata nga kyrpad ïa phi, ko para bangeit, na kita ki jingisynei ki jong U Blei, ban aiti noh ïa ki met jong phi kum ki jingkñia ba im, ba khuid, ba pynsngewbha eh ïa U Blei, kaba long kein ka jingshakri ba kynja mynsiem. Bad to wat pynsyriem ryngkat ïalade bad kane ka pyrthei, hynrei to pynkylla dur noh ïalade kein da ka jingpynthymmai ïa ki jingmut jong phi, khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long ka mon jong U Blei. Ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Amen. Paul u kyntu u ong, ko ki para bangeit, to ngin pynthymmai ki jingmut pyrkhat. Peit shane, sngap free and frank ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ruh nga kwah ban kren laitluid ïa kane ka por. Haleluya. Ki jingmut ki jong u briew ki donkam jingpynthymmai. Peit shane, peit shane, kwah ban ong phi, peit, tngor ïa nga khyndiat. Briew ba la sdang ban shakri Blei mynta mo, ngi la shakri ïa U Blei, ka ïing ba la shakri ïa U Blei mynta. Lada ngi ngim sngewthuh ban pynkyntang ïa lade shuwa ban mih na ïing kum u khun jong U Blei lane kum ka khun jong U Blei, ngi mih noh sha ka pyrthei, ngan ong phi, katu ka jingmut naduh na ïing u Soitan u la shim lypa. U la pynbakla lypa. U la pynïakynduh khnang ïa ki riewdoh, ki riew pyrthei, ki jingjia kiba bun jait. Bad da kito mynta sdang thep ha ka jingmut pyrkhat. Amen. Sdang thep ha ka jingmut pyrkhat, kito ki la sdang rung, ki la sdang apply, ki la sdang treikam, ki la sdang sngewthait ïa kaba kynja mynsiem. Bad peit shane. Bad mynta uto u briew lane kane ka briew, kiti kiei ki jong ka pyrthei ki la sdang rung ha ka jingmut pyrkhat jong u. Mynta u sdang rah ïa kine, peit mo. Mynta u rah ïa kine, u rah haei? U rah ha ka miej bam ja. Ha ïing ba don ki khun ki kti, ba don lang kiba ha ïing ba sem, dei ne em? U rah ïa kita ki jingmut pyrthei te, jingmut mynta kane ka ïing kaba shakri Blei, sngewthuh bha mo. Kane ka ïing ki khun ki kti lane kiba ha ïing ba sem, ki don ki para, ki don ki shakri ïa U Trai. Ki long innocent, ki shakri ïa U Trai. Amen. Te hynrei ki khlem tbit, hynrei utai uwei uba khlem duwai, uba ïaid lait na ka aiñ Blei, u la rung kita kiei kiei kiba kynja pyrthei ha ka jingmut te. Mynta u la sdang ban wan ban bet ïa kine kiei kiei ki jong ka pyrthei, ban pynjakhlia lang ïa ka jingmut jong kine kiwei. Phi lap ne em ïa kata? Phi la ju lap ne em ïa kata? Kata katai ka jingmut pyrthei mynta ka la rung pynban ha ka ïing, bad da kato kan kyrsuh khyndiat pa khyndiat. Kato ka jinglong pyrthei kan kyrsuh khyndiat pa khyndiat. Peit shane, nga kwah phin sngap ha, kan kyrsuh khyndiat pa khyndiat. Hynrei ngan ong ïa phi, ïa kito kiba duwai kan ym rung satia. Haleluya. To peit, haba kam rung satia, katba un dang kyrsuh, katba ka dang kyrsuh ïa kine ki jingmut kiba thala, ki jingmut pyrthei. Ngan ong ïa phi, haba ym lah ban kyrsuh sha kine kiba ïeng thik ka ktien ka jong U Blei, ngan ong ïa phi, kato ka trei ka pynjot kylla ïa uto lane ïa kato. Ka pynjot kylla ïa uto lane ïa kato hi kaba wallam ïa kito kiei kiei. Haleluya. Bad ynda ka la rung kato, ngan ong ïa phi, ka jingmut hangto mynta ka la sdang kan wan ka jingïapher kylla wat ha ka ïing ka sem. Amen. Kato mynta ka la sdang ban wan ka jingïapher. Namar da ïakren kan ym ïapei shuh, kan ym ïadei shuh te. Namar ha kane kawei ka sait ka don beit kiei kiei ki jingmut pyrthei. Ha kane kawei ka lain, kane kawei ka sait ki don ki jingmut kiba kynja bneng. Da phi ïakren hangne kan ym ïapei shuh. Ym ïa sngewthuh ktien shuh. Bad lada phim ïa sngewthuh ktien shuh, mynta une u Soitan u la sdang ban leh ei ei sa ïa une lane ïa kane. Bad une u bet beit kiei kiei ki jingïakajia bad pynlong kaei kaei ka daw ba ha ïing ha sem ban jot, ban pait, ban pra bad ban ïap ka jinglong ba kynja mynsiem. Haleluya. Te phi tip ïa kane ki khun jong U Blei, ngan ong phi, shuwa ban mih na ïing donkam ban pynthikna ba ong, Trai, nga aiti sha me ïa la ka jong ka jingim baroh. Mih na ïing da ka ktien jong U Trai, ban leit shatai da ka ktien jong U Trai. Kitai kiei kiei ki idea jong u Soitan kin ym rung satia ha ka jingmut pyrkhat jong phi. Haleluya. Phi kynmaw ka ktien jong U Blei ka ong kumno? Deuteronomy u ong kumne: Wat nym wallam ïa ka jingijli ha ïing, namar kan sa long ka jingijli kylla ïa ka dpei jong me. Amen. Phi ki khun jong U Blei, ngi donkam ïa kata ka jingpynthymmai ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Haleluya. Ban khiah ka ïing ka sem, ban khiah ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem, ngi donkam ban pynthymmai. Te nga kwah ïa phi lang kiba ngeit, ki khun jong U Blei, katno ngut phi sngewthuh ha kane ka por? Ba ong, Trai shisha, ka dei tang ka jingleh sting jong nga. Phi da wad jngai, ka dei tang ka jingleh sting jong nga. Bad mynta sdang ban bet pynban ïa kiei kiei kiba kynja doh ha kane ka jinglong mynsiem jong ka ïing ka sem. Bad mynta kane ka jinglong mynsiem ka la sdang ka don ka jingïaleh. Sngewthuh sa ong ba ka thma. Dei? Ka thma mynsiem mo, ka don ka jingïaleh. Teng teng lada ym beit shuh uwei, ngan ong phi, phin ym sngewthuh. Hynrei haba phi duwai sngew khohñioh, sngew bym beit syntien, haba phi ïa duwai lang ha ïing ruh sngew ka long kumno, namar balei? Ka dkhot wei lane kawei na ka dkhot jong ka ïing ka sem ki la rung virus, sngewthuh. Te ka daw ka wan kylla ka jingïaleh. Kiei kiei, khamtam ngi kiba shakri Blei lei ngi phohsniew beit. Ngam tip ma phi. Haleluya. Nga ainguh u Mynsiem jong U Blei ha nga, lada don kano kano ka jingshongpher, shuwa ka jia kata nga la dep ïohi lypa. Amen. Phi tip ne em? Nga tip ha kane ka sngi U Blei u pynthymmai. Mynne mynmiet. Ym dei shuh mynne miet, mynne mynstep, katba nga nang duwai. Nga la khie duwai, nga thiah biang to. Nga thiah. Nga ïohi kita ki ding, shibun bah kita ki ding, long kim ki ding supply te. Kiba lyngkot, kiba jrong, kiba lyngkot, kiba jrong, kan brum, kan bram ha kata ka jaka. Ni nga ong ni ngan leh kumno, hangta ha ka jingmut hana nga kwah ban kyrtap, ban pynbeit ïa ki. Te ki ding. Haleluya. Nga leit hangta ko shu hata ka ranap hangta ka pyntha hangta kata ki ding suken brum kynmaw kiba ïa ban kiba ïa syrtap kiba ïa spread hangne hangtai. Hangta ki ba ong ngi ngan sdang shuwa nangno ba ngan pynbeit. Haleluya. Hynrei ka wan kata ka jingmut ong em kham suk leit sdang shuwa nangtu. Nga leit ïeng hangta nga ong nga peit nga i long ngoh ngan snam i nang sdang ym i don ngan ym i nang nangno ngan sdang. Nga shim la ka shim kata ka jingspeed hangta. Kan jap beit tu khluk khluk. Nga tan khluk khluk. Hangta shu kyrtap tang shipang la jymmuiñ la rynti beit shriak kita nga ong. Hangta la dep hangta nga ong. Nga ong ïa ka, nga ong hangta na, la dep. Mar ba la dep hangta kong i ba i wan ong. Ani. I la wan jingïaseng. Khynnah mynne mynstep ong, ani. Te mut nga ruh nga la dep kyrtap ïa kita ki dieng. Haleluya. Bad nga ngeit ïa kine ki sngi U Trai un leh mynta. Amen. Amen. Haleluya. Donkam ïa ka jingpynthymmai ban buh thik pa thik ïa ki jingmut jong ngi hangno kaba ngi dei ban pyrkhat. Amen. Phi shane, ïoh ka jingmut pyrkhat jong ngi ka la pra shatu, ka la pra shatu, ka la pra shatu. Haleluya. Te phi la tlot jinglong mynsiem shah pynshoi bha. Te phi leh ïaid bad u nongleit lehkai football em, phi ruh phi la kwah ban lehkai football, nga ruh ngan leit noh. Ne em. Hynrei da khlaiñ, ngam don por re hangne. Ne em. Shu tu ba la tlot mynta ha ka jinglong mynsiem, te ïohi ba leh karate, nga ruh ngan leh karate noh. Ka jingmut te ka leit beit. Da i utu ba la tlot jinglong mynsiem, utu u leh kumtu, u leh kumtu, ym leit jingïaseng, ym leit Bible study. Nga ruh ngan leh. Ka jingmut ka trei kumta, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, kata ka kheiñ ba nga la dep pra. Amen. Ka la pra. Hynrei ong ha kane ka por Jisu, ngan lum pat ïa ka. Haleluya. U Trai un lum ïa kata kaba la pra. Ka jingmut jingpyrkhat kaba u Soitan u kwah ban pynpra shane shatai, U Trai mynta un lum. Bad ngan ong ïa phi ba ka ïing jong nga bad jong phi ka dei ka ïing kaba riewblei. Haleluya. Kan sa long ka ïing kaba riewblei. Namar u Soitan nyngkong eh wan tuh ïa ki jingmut pyrkhat ban pynbakla ïa u briew, ïa ka briew. Amen. Um da donkam eh ban pynshoi lang ïa baroh shi ïing. Phi da don hynñiew ngut. Ngan ong sa phi u Soitan u khyrwit tang ïa uwei lane tang ïa kawei ban pynbakla, ban pynkulmar ïa baroh kitei. Kata ka dei ka jinglong jong u Soitan. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ki khun ki jong U Blei, lada ngi sngewthuh ïa kane ka ktien jong U Blei, ngi pynbeit ïa kata. Shong bha ïa kine ki jingmut kiba ngi la plan namar U Trai, ngi plan. Kano kano kaba ki jingmut pyrkhat kaba la pra, ngan ong phi, lum biang sa shisien. Haleluya. Pynthymmai pat ïa ka. Kan shong biang sbiak ha kaba dei ban shong, ngan ong phi, hun jrut ban shakri U Trai. Amen. Kaba ar, ka jingthaw thymmai ïa ka jingïadei bad U Kpa. Ong thaw thymmai ha ka jingïadei bad U Kpa, kaba mut bad U Blei. Amen. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ngi donkam ïa ka jingpynthymmai pat ïa ka jingïadei khun kpa. Haleluya. Ngi dei ki khun, ngi don U Kpa uba u dei U Blei jong ngi. Amen. Ka jinglong khun teng teng la kum sait lah, kum ïaid tam, kum leh tam, hynrei ngan ong phi, lada ngin sngewthuh, ngin wan phai pat sha ka miej ka jong U Kpa, phin enjoy ka jingkyrkhu jong U Blei. Amen. Nuksa kaba ngan pyni ïa phi na ka jinglong jong u khun sarong awria. Ka don kata ka jingïajan bha ka jong u khun bad u kpa. Amen. Ka jingïajan bha ka jinglong jong u khun bad u kpa, hynrei une u khun u la mih noh na ïing, ka kren kaba u kpa bad u khun ki la ïa jngai mynta. Haleluya. U kpa bad u khun ki la ïa jngai. Ym dei ba u leit namar ki jingdonkam jong u kpa, sngap bha. U khun haba u mih na ïing ym dei ba u leit namar ba u kpa u phah ïa ki jingdonkam ki jong u. Hynrei u khun u mih na ïing ka long na bynta u kwah ban phet na ka jingdon ryngkat jong u kpa. Amen. Bad u kwah ruh ban leit na bynta ka jingpynmyntoi ïa ka doh, ïa ka brai ka jong u hi. Ta ka daw sa ong khun sarong awria. U kwah ban ïaid sarong awria, u kwah ban ïaid ha ka brai, u kwah ban im ha ka brai, u kwah ban im ha kata ka ladi la jong. Katba u kwah, katba mon, um kwah re ba kiwei kin control ïa u. Haleluya. Bun ki khun, ngan ong ïa phi, shai kdar mo ïa kane. Ki kwah beit ban mih na ka ïing jong u kpa, ki ym kwah control, ki kwah ïaid katba mon, ki kwah im katba mon. Khnang ba kin ïoh leh katba mon, ngan ong ïa phi, ka jingma ka ap ba khmut. Haleluya. Phi i ka nuksa jong u khun sarong awria. U mih na ïing, kat uwei ba sngew biang eh, kat uwei u sngew ba u la lah eh. Tang itu i jingai kaba u la ai u kpa, kata ka jingdon jingem kaba u la ai, u dang mut katto la biang. Kane ngan kren ïa phi ka jingshakri Blei. Haleluya. Haleluya. Ka don wat ka jingshakri Blei ruh. Teng teng kan ym don kum, kan ym jia kum kata ha ngi, hynrei nga shu kren hangne ïa kaei ka jingmut hangne te. Amen. Shu buh mynta ngi la ïa hikai kumne ka ktien ka jong U Blei, ngi la ïa im da kawei ka dohnud, kawei ka mynsiem ban shakri Blei. Dei ne em? Phi la ïoh jinghikai da ki spah, da ki hajar tylli ki jinghikai ktien jong U Blei. Khadduh ka la long nongïaleh pyrshah. Dei ne em? Shu buh me ban mynta ka la long nongïaleh pyrshah, ong, ngan ym kwah shuh bad phi pastor, ngan ym kwah shuh bad phi ban shong ha ïing, ngan seng noh la ka jong ka ministry. Amen. Ngan seng noh la ka jong ka ministry, hangtai ngan enjoy. Iti i jingai, ong jingai. Kiti ki jingdon jingem kaba u don utu u khun, phi kynmaw? Pan nano? Pan nano? Na u kpa. Ka mut um don ei ei da lade, u pan na u kpa, mut u ïoh na u kpa. Te mynta u mut ban ïaleh pyrshah ïa u kpa. Dei ne em? U mut ban leit noh hangtai, mut ban pynïeng la ka jong kata ka jingthmu doh jong u te, ka jingthmu. Namar kane ruh kam dei na no no no, ka dei bad u Soitan, namar u don mynsiem sarong. Haleluya. Une u Bahdeng, u khun ba ar jong u kpa, jong u khun sarong, u khun sarong awria, u dei uba don ka dohnud ka mynsiem sarong. Peit, ngan ong ïa phi. Mynta la ong ba u la ïaid, u la im pahuh pahai, u la leh sarong. U ym kwah shah control shuh, kwah ban ïaid katba mon, kwah ban im katba mon. Hynrei ngan ong ïa phi, ong ka Baibl, um da slem. Ong ma nga, um da slem eh. Katno i neh ite i jingai? Haba kam dei ka jingkhot, katno i neh ite i jingai? Haleluya. La ong ba la lut baroh khoit. Ong lut baroh khoit. Ki paralok ki la phet baroh khoit. Ong jam, ki paralok ki la phet baroh khoit. Ki la ïeh ïa u marwei. Hangta u la kynmaw ïa u kpa. Nga sngewnguh pat ïa U Blei ba u dang kynmaw ïa u kpa. Haleluya. Haleluya. U dang kynmaw ïa u kpa. To. Ynda u kynmaw ïa u kpa, ha ka jingshisha ban wan pan map ruh u la lehraiñ, tangba ha ki kut lad hap dem la ka dem. Amen. To, ngan ong ïa phi, u wan phai biang sha u kpa da kata ka dohnud kaba u da rai ba ngan kylla mut bad ngan ym mlien shuh. Haleluya. Haleluya. U da ong te, ko pa, wat nym pynlong shuh ïa nga kum uwei na u khun, pynlong noh tang uwei na u shakri. Haleluya. Kaei ka jingmut? Kwah tip? Kwah tip ne em? Ai nuksa. Sa shisien, ban shu ei mo, ka dei tang nuksa. Hep kyrpang ha ka church ka jong ngi u long uwei u samla ba ha khmat duh. Haleluya. Amen. U dei u samla ba ha khmat duh, uba kit, uba bah, uba tip ïa ki jingdonkam. Baroh shi katta ki bangeit hapoh ka balang ki ïohi ïa u kum uwei na ki samla uba ha khmat duh. Khlem don ma u te kynjah ka jingïaseng, kata ka dei shisha. Amen. Haleluya. Te hynrei ynda u la mih kumta, ngan ong ïa phi, un ym kwah shuh ban long kum u nongïalam ïa ki samla, dei ne em? U ong noh kumno? Ngan long noh tang u nongshong ben. Haleluya. Kata ka dei ka jingkwah jong une u khun te. Ka mut um kwah shuh ban long tang kum uta u samla ba ju long mynshuwa. Kwah noh tang ban long u nongshong ben. Kata ka dei ka jingmut hangne. Amen. Haleluya. Dei na kane ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ïa kata ngi donkam ban pynthymmai pat. Hynrei ka dohnud kpa, u da ong em, haba me ju long barabor uba ha khmat ba hep kyrpang, uba peit, uba jngoh ïa ki jingdonkam, ngan ym kwah ïa me ban pynlong tang u nongshong ben, men ïeng beit hangne kumba long. Haleluya. Haleluya. Ka mut u ïoh biang ïa kata ka jinglong kpa jinglong khun. Amen. Kajuh ka jingpynsleh ka wan biang. Haleluya. Haba un ïeng biang sa shisien, ngan ong phi, nym ïohi ïa kita ki jingtlot kiba dep, ngan ong ïa phi. Ïohi noh biang ïa kita ki jingbha ba la ïeng kum uba la pynrit da khmat jong U Blei. Haleluya. Phi tip kita ki shakri kin ong ïa utu u khun sarong awria, ani kynmaw peit ka pisa u la shim katto, u la leh kumto, u la leh, ki la klet ïa kata namar ki ïohi ka jingbha, ka jingkylla jong u lei palat mynta. U da kohnguh beit baroh khoit bad u da shakri bha ïa U Blei bad u da pynïoh ïa ka jingïeit kaba shisha na u kpa. Haleluya. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi ki khun, peit shane ïa ngi lang baroh. La ngim dei eh ba ngi leh kumta ruh. Hynrei nga ong ïa phi, ka jingpynthymmai pat ïa ka jinglong khun bad u kpa. Amen. Kan ym dei ba phi ka ong kpa ïa nga, ka jingmut jong nga ka dei ka jinglong khun jong ngi bad U Blei. Haleluya. Ngi donkam ban pynthymmai pat ïa ka, ba U Blei un restore pat ïa kata ka jingïalong khun bad U Blei. Sngew kumba ka la jngai. Ngi la phet ruh na ka kti jong U Blei. Haleluya. Peit barabor ha ka jingpah jingkhring jong ka pyrthei. Kane ka kham jia palat ïa kiba shakri Blei. Nga ïai kren ïa kane. Ïa kiba shakri Blei teng teng shah pynbieit bha. Bad ki ju bieit ruh kiba shakri Blei. Wat ym sngewrem lada nga ong ïa kane. Haleluya. Ki ju bieit ruh lada pynbang ka pyrthei ki ngop beit te ka pyrthei. Namar balei? U Soitan u trei bha hangtai. Haleluya. Phi, u khun sarong awria u dei u don bad u kpa em? Te kumno khroh ka pyrthei jang u mih na ïing te. Wut shatai phet u ïa u kpa. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ki khun ba peit shane baroh khoit. Nga bad phi, haba ngi shakri ïa U Trai, ki jinglong pyrthei ki tan nangne, ki tan nangtai. Hynrei lada phi don bad U Blei, phi jop ma phi. Haleluya. Hynrei phi la ïa pyrshang. Tang ban ong to ngan pyrshang, ngan ong ïa phi la kut ha kane ka sngi. Soitan ruh um dei u bieit. Haleluya. Ka Baibl ong wat nym ktah, wat nym mad, wat nym tba. 2 Kolosai, Kolosai ka lynnong ba 2 dkhot 21. Wat nym ktah, wat nym mad, wat nym tba. Ïa kaei kaei kaba lait na U Blei wat nym kwah test ruh. Wat nym kwah tip ruh ïa kata. Haleluya. Namar ha ka sien, ha ka sngi kaba phi kwah tip, ha katu ka sngi phi la rem. Dei ne em? Nga ngeit phi sngewthuh ka jinglong mynsiem ka long kumta. Hap noh na kata ka jinglong mynsiem. Amen. Haba phi hap noh na ka jinglong mynsiem hangtu, ka don sa ka jingbabe. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi mynta kane ka por ba ïeit jong U Blei. Ïa ka jinglong jong phi bad U Blei phi sngew ba phi la tyrkhong bha. Ka jingïadei ka jong phi bad U Blei nga kwah ong ïa phi wan phai. Wan phai la ka wan phai sha U Blei. Amen. Wat nym pynsngap ïa ka jingpynsngap sarong, sngap shane mo. Barabor u Soitan u leh kumne, u kwah ban pynjot ïa phi. Ynda la kwah pynjot, phi la realize hi, phi la tlot. Dei ne em? Hynrei ban ong pan map te ka da eh, da eh sha te. Ban ong phla dei ka te ka la bakla, map ïa nga sih, kaba eh. Hynrei da ong phi, to ngin ïohi ka dur jong khun sarong awria, phla la ka phla. Ba nga la leh pop ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Haleluya. Haba phi phla ïa ka jingpalat ngan ong phi, ka wan ka jingïeit. Amen. Ka wan biang kata ka jingïadei khun kpa ngan ong phi, ka jingïadei kaba shisha bad U Blei. Nai leh, nai pynsarong. Nai pynsarong, nai sngewbiang, nai sngewlah. Haba phi sngewthuh ba phi la bakla, phla la ka phla, kang la ka kang ha U Blei, phi da laitluid jang ha kane ka sngi hi. Ïoh lehse mo, ni ïoh sa ong ni, ki ju tip ïa nga ba kham ha khmat ha khmat ne kaba nga la shakri Blei nga la kylla ba mut, lada jin ngan phla ïoh sa ong, ki sa peit poh noh ïa nga. Nga ong phi bha ba kin tip bad phin laitluid ïa lade. Amen. Ban ïa kaba phi kun na ka dohnud, ba phi leh kumba biang ba hok, hynrei phi la jot kruk krak, nga ong phi. Bha ba ngin pynthymmai noh bad ba ngin im bha bad ngin laitluid ban ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Namar nga ong phi ka pop ka pynjynjar ïa u briew lane ka briew. Dei ne em? Ka pynjynjar, ka khroh, por ba dang khroh te da bang da thiang sha te. Hynrei ynda la dep khroh, ynda la dep hap ha ka pop, nga ong phi kan trei ma ka, kan pynrem, kan pynjynjar ïa u briew. Nga kwah ban ong phi, kata ka jingïadei kmie kpa bad U Blei, nga ong phi, ngi donkam ban pynthymmai pat. Kaba lai ba ngan pyni ïa phi kane ka por, ba da sngap ha ka khun jong U Blei. Ka jingpynthymmai pat ïa ka jingïadei shi tnga shi lok, shi khun shi kti. Amen. Ko ki khun jong U Blei, peit shane. Ka jingpynthymmai pat ïa ka jingïalong shi kmie shi kpa, lane shi tnga shi lok, lane shi khun shi kti. Nga ong ïa phi ngi donkam ïa ka jingpynthymmai pat. Haleluya. Lym kumta ka man rim, ka man blad, ka man pjah noh ha ka jingïadei kaba kynja mynsiem. Peit, lada ka kmie bad u kpa kim biang, ka ïing kam biang. Phi tip ne em ïa kane? Phi tip ne em ïa kane? Lada u kpa bad ka kmie kim biang, ngan ong ïa phi ki khun ruh kin ym biang hi. Haleluya. Hynrei lada ka kmie bad u kpa ki biang, ngan ong ïa phi ki khun ruh ki biang, ki koit ki khiah ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. Amen. Bad phi ruh phi koit phi khiah ha ka jingïadei kaba kynja mynsiem. Dei na kane ka daw nga kwah ban ong ïa phi kane ka por kaba lai. Donkam ban pynthymmai pat ïa ka jingïalong shi tnga. Haleluya. Pynthymmai kumno? Phi lah ban kylli, pynthymmai kumno? Hap ïathoh biang. Em, ym dei ban ïathoh biang re, pynthymmai da kaba ïa klet noh, ïa map noh, biang khuid la. Amen. Haleluia, jingshisha suk bha. Hynrei dei u Soitan utu ba bat ba pyneh triang, dei ne em? Hynrei jingshisha suk bha ka jinghikai ka Baibl ïa ngi ki khun jong U Blei, haba ngi sngewthuh, ym lah lait ki kam ïing. Ngan ong phi da shisien. Ym lah lait ki kam ïing, ki don ki jingïaklai. Teng teng kam da dei eh kaba bud khnang re, tang kum ka jingïasngewthuh bakla. Kata ka dei ka longïing longsem. Haba don lok, don tnga, don khun, don kti, ki don beit kum kita. Hynrei hapdeng jong ka jingïasngewthuh bakla ngan ong phi, ïa pynbeit noh kham kloi, kham koit, kham khiah, kham laitluid ban shakri Blei. Amen. Peit shane, peit shane, ngan kren phi free and frank. Lada ngi ngim sngewthuh ïa kane la, teng teng lada ngi la ïa bakla shi lok, lane shi khun shi kti ne, ngi la ïa kum kren jam, ngi la ïa kum kren eh, ngi la ïa kum leh bym dei. Ngi la sngewthuh ba bakla hynrei pyneh, wei Soitan ong, ym donkam re ban pyndem, pyndem ïa kita hi beit. Da leit jingïaseng ruh ngan ong phi shu leit, hynrei ngan ong phi ka khlem treikam ei ruh em. Dei ne em? Haleluia. Teng teng sa sngewrem ruh, lada kren Baibl hangne ki ong beit, kren beit ïa nga utu. Namar balei? Ka dei beit, kano kano ka bym dei em, ka dei beit ka ktien jong U Blei. Haleluia. Teng teng sngewrem, sngewdung. Teng teng ai jingmut Soitan, ym donkam leit jingïaseng shuh ruh. Te ngan ong ïa phi ka kham bha shibun lada ngi la sngewthuh ba ngi la bakla, pan map. Ha ïing ha sem lei ka jingpan map ka dei ban don hajan. Amen. Haleluia. Lym kumta ngan ong phi ban rung une u virus uba sniew ngan ong phi ka pynjot ïa ka ïing ka sem. Nga la, phi kynmaw nga la ong ïa phi shisien. Kata ka ktien tymmen ba la ju ïakren bha. Ba ong ba ki ïakhun ki hati, ki ïalympat ki hati, jot ki dieng ki siej. Dei. Ki mar de ïakhun hati. Oh, ïakhun ki hati de bi. Ki phlang. Ki dieng ki siej ki barit barit te ki ïa ñiom kin ïa dkut bang roh khoit. Dei ne em? Ei ka jingmut. Uba stad bha de. Haleluia. Lada ïa nia, lada ïa thut ïa mong ki, u kpa bad ka kmie, jot ki khun ka jingmut. Amen. Haleluia. Lada bakla ka kmie bad u kpa, jot ki khun. Ta ka daw, ïakhun ki hati, jot ki phlang. Haleluia. Jot ki dieng ki siej. Ka mut kiba dang rit, kiba dang lung. Ta ka daw, ka jingïalong shi tnga shi lok, ngan ong ïa phi shai kdar, don beit ki kum jingïabakla ïa kum bun ktien. Hynrei kato ka jingïabakla bun ktien ïa phi kan kut noh hangto hi. Haleluia, wat nym mih noh na ka compound, wat nym mih shuh, wat nym leit ïathuh hangne hangtai. Kan kut noh, ïa pan map, ïa bha noh, ka ïing kan khiah. Haleluia. Amen. Lym kumta ngan ong ïa phi, kan pynjot kylla ïa ka ïing ka sem. Peit ka nongrim ka nuksa na ka ktien jong U Blei, phin peit na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 1, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong ter ter phi ïohi ka dei ka jingkhawai ha Kana Galilea. Amen. Ha ka jingïaid lynti jong, hapdeng jong ka jingkhawai, ong ka Baibl, ka waiñ ka la lut. Ong ma nga, ka waiñ ka la lut. Tang ni shong noh, shong noh la biang. Ka waiñ ka la lut. Katba ki nang ïa bam, ki nang ïa dih, ki dei ki briew, ka waiñ ka la lut. Amen. Ngan ong ïa phi hangne lyngkot ïa ka waiñ, ka kren ïa ka jingïeit, ong ka jingïeit. Jingïeit shi tnga shi lok, shi khun shi kti, shi ïing shi sem. Katba ngi nang shakri Blei, katba ngi nang ïaid shaphrang ban shakri Blei, kyndit kynsan kato ka jingïeit ka la da dkut, ka la da kylla blat noh. Hynrei ngan ong ïa phi ki khun jong U Blei, peit shane. Sngewbang ïa kane ka ïing pat. Haba ka lut kumta ka waiñ, sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ka long, kane ka ïing ka don ïa U Jisu. Haleluia. Ka la dep invite lypa ïa U Jisu ha ka ïing. Ong ïaroh ïa U Trai. Da phi sngewthuh ïa ka. Phi, wat ka ïing shakri Blei ruh, teng teng ki don ki jingïabun ktien, ki jingïasngewthuh bakla shi tnga shi lok, dei ne em? Dei ne em? Shi khun shi kti. Hynrei pat dei don mano? Don U Jisu. Kane ka ïing ha Kana Galilea, ki pynlong ïa kata ka jingkhawai jingïathoh, ki invite lang ïa U Jisu ruh. Shuwa ba ka waiñ ka lut, U Jisu ruh u la don lypa. Amen. Hynrei ha ka por ba ka lut ka waiñ, U Jisu u leh kumba u pynkylla waiñ biang ïa ka um, ong ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Phi sngewthuh. Ma nga ma phi ki bangeit ki khun ki longïing longsem Khristan. Dei ne em? Teng teng ngi kum bakla ki jingmut pyrkhat ka rukom ïaid lynti. Ngan ong ïa phi, Lada U Jisu u la don lypa ha ka ïing ka sem, suk baroh Jisu ngi la bakla, map na ngi, la khuid naduh kane ka sngi. Haleluya. Nga ong ïa phi, kane ka ïing ha Kana Galilea kaba la lut ïa kane ka jingïeit, ka jingïeit shi ïing shi sem kam don shuh. U Jisu u pynbha pat ïa ka. Amen. U la ong ba u pynkylla waiñ ïa ka um ka bym don dor, u pynkylla ïa ka sha ka waiñ kaba kham thiang ban ïa kaba mynshuwa, ong ïaroh ïa U Trai. Ong Jisu, ïa kata nga angnud. Haleluya. Ba ka ïing ka sem jong ngi kan kham thiang ban ïa kaba mynshuwa, ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Mynshuwa ïa ka shu long plem plem kumto, ym da sngewthuh than ka rukom ïaieit. Shi tnga shi lok shi khun shi kti. Hynrei nga ong ïa phi, da phi la sngewthuh iwei iwei ïa ka jong ka jingbakla, ngi ïa pynbeit, ngi ïa pynbha, nga ong ïa phi, kan wan ka ïing kaba kham thiang ban ïa kaba mynshuwa. Oh, haleluya. Ta ka daw nga ong phi, donkam ïa ka jingpynthymmai pat. Ngim dei ban sngewthuh phylla ban sngewlehraiñ, sngewlehraiñ ïa kane, kane ka dei thied pdeng jong ka jingshakri Blei. Amen. Haleluya. Namar la bakla nangne, la bakla. Ka jingshakri Blei la bakla. Dei shakri ruh, shakri ryngkat ka jingbymthiang, ryngkat ka jingbymbang, ryngkat ka jingbym don ka jingïeit. Haleluya. Peit shi kmie shi kpa shi lok shi tnga mo, pynmlien. Ban shuwa ba phi da don program hangne kein, phi don program hangne ba phin sa kren sha kumta ter ter ne kumta, kumno ban share ka ktien jong U Blei mo. Shuwa shi tnga shi lok, shuwa ban mih dei ban ïa duwai lang arngut. Amen. O dei ïa bat kti ban ïa duwai. Haleluya. O da phi ïeng hangne ruh katno ka jingsyaid thum thum mynsiem mo. Namar balei? Ka don ka jingïeit. Haleluya. Lym kumta ngan ong ïa phi, da ïa mih da ka jingjyndat, da ïa mih da ka jingïapun ïakynad, ngan ong ïa phi, ka long ka jingijli ïa khmat jong U Blei. Haleluya. Ngi lah ban kren hangne hynrei lada kam bit ka dohnud pat de, ngan ong ïa phi, ka long ka jingijli ha khmat jong U Blei. Ka long kum kata ka jingkñia jong u, jong no, jong u Kain. Ka long kata ka jingkñia ka bym pdiang hun ha khmat jong U Blei. Haleluya. Hynrei ngan ong ïa phi, da phi la pynkhuid, ka long kum ka jingkñia jong u Abel, kaba U Blei u da sngew ïa kata ka jingkñia kaba sma ïa u bih ïa khmat ka jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Kynmaw ki longïing longsem ki jong ngi baroh khoit. Haleluya. Ha ka jingïaid lynti ka jingshakri ïa U Blei don teng teng u Soitan. Wat nym kynnoh eh ba dei uto, ba dei uto, ba dei uto, hynrei ong phi dei u Soitan. Ong beit Soitan me dei ban mih na ïing jong ngi. Haleluya. To mak mar ong beit Soitan me dei ban mih na ïing jong ngi. Haleluya. Da ïohi ba leh phulia mano mano, ong beit Soitan me dei ban mih na ïing jong ngi. Amen. Namar u Soitan u dei u thied jong ka jingsniew ka Baibl. U kpa jong ka jinglamler. Uba thaw ïa ki jingïakajia. Uba thaw ïa kiei kiei ki jinglamler, ki jingpait jingpra ha ki ïing ki sem jong ngi. Hynrei da phi don ïa U Trai, ngan ong phi, U Trai un ïaleh na bynta jong phi. Haleluya. Kaba saw, ngan pyni ïa phi kaba saw. Kaba saw kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por ba mynta. Pynthymmai ïa ka jingmane kaba phi la duh noh. Ong ba nga pynthymmai ïa ka jingmane kaba la duh noh. La don ne ym don na pdeng jong phi ruh, ka duty jong nga kum u shakri jong U Trai, ngan kren ïa kane. La ka long kam dei ïa ngi hangne ma kane ruh, you see, ka don ïano ïano kine ki paralok kiban sa peit. Pynthymmai pat ïa ka jingmane kaba la duh noh. Ong mane. Haba ong mane ka kren ïa ka jingduwai, sngap ha. Haba ong mane ka kren ïa ka jingpule ktien Blei. Haba ong mane ka kren ïa ka jingrwai ïaroh ïa U Blei. Haba ong mane ka kren ïa ka jingnang ban ïabeh sha ka jingshakri lang. Haleluya. Haba ong mane nang ban tei ban ïasyllok ha ïing ha sem. Wat ong mane te, Trai nga ainguh ïa me, ka dang dei tang kumta. Haleluya. Te nga kwah ba ngan ong ïa phi kane ka por, pynthymmai pat ban ïoh pat ïa kata ka rukom mane Blei kaba shisha. Ym dei ka jingmane Blei kaba tang shiteng shiliang. Amen. Phi sngewthuh ba phi la sdang blat ban pule Baibl, ong Trai pynthymmai pat ïa ka. Haleluya. Phi la sngewthuh ka jingduwai jong phi ka la sdang khleh niam. Nga ong ïa phi, phim dei ban leh mynta, phi ong, Trai ainguh ïa phi. Katu ka la dei ka jingduwai tlot, shoh tlot, jingduwai niam. Jingduwai u briew u la pynsleh, un leit kloi shaei ban sam samthiah, ko ba ïeit jong U Blei. Haleluya. Ryngkat ki eit mut eit mat ngin shakri ïa U Trai. Haleluya. Nangta ka jingïaroh, ka jingmane, ka jingduwai, ka jingïatei, ka jingsyllok, ka jingthrang dik dik, khih ip ip ka dohnud. Amen. Namar nga ong phi ka jingshakri Blei ka dei kata kaba U Blei u kwah ïa ngi. Ym dei ba ngi shu pyndep ka rukom. Wan ruh shu wan beit ïa u ïa. Dei, o shu ïaid pat swang beit. Kan ym dei shuh. Kumba nga la kylli kine ki para. Nga la kylli iwei pa iwei, nga la kylli phi sngew kumno mynta ha ka jingshakri Blei. Nga ju kylli, ym dei tang ïa ki para jong ngi hangne, ïa kiba bun nga ju kylli. Lada nga la ïohi ka jingtlot, phi sngew kumno ka jingshakri Blei? Ki ong biang. Ka jubab ka dei beit biang. Te hynrei nga ong ïa phi kam biang. Haleluia. Phi kynmaw ne em ha katu ka por ba dang sdang kylla ba mut, phi sngew kumno lada phim duwai? Phi sngew kumno lada ym ïoh ban leit jingïaseng? Katno ka jingkhuikhui. Wat la dei itu i por, la jan itu i por, nga ong phi katno ka jingdikdik ka mynsiem. Dei ne em? Kwah poi noh, kwah leit noh, kwah ïashim bynta noh, kwah ïaroh noh, kwah mane noh ïa U Blei. Bad haba phi ïaroh ïa U Blei, tuid ki ummat ïoh jingpynsleh. Haleluia. Te nga kwah kren ïa kata kein ba i jong U Blei, ka jingmane kaba shisha. Ngi dei ban don beit ïa katu long excited haba wan ïing ha ka ïing jong U Blei. Haleluia. Haba mane ïa U Blei tuid jingpynsleh. Tuid jingpynsleh. Haleluia. Nga kwah ban ong phi, donkam ban pynthymmai pat ïa kata ha ka jinglong jingim jingshakri Blei jong ngi. Bad nga kwah ban ong phi, ki ïing ki sem jong ngi ruh ki donkam ïa kata ka jingpynthymmai pat. Amen. Ïa ka jingïaduwai. Teng teng lada phim sngewthuh, nga ong phi, ka dei sa tang ka rukom. Hap ban ïaduwai, hap ban ïapule Baibl, hynrei kam don shuh ka jingtrei. Sngewthuh ne em ïa kane? Lada ka don ka jingtrei, ngi da ïashong bha, ngi da ïaduwai bha, ngi da ïaleh bha ka rukom duwai, ngi da sngewkun, ngi da sngew shisha ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei ha kaba ngi ïatei ïa ka jingmane Blei ha ïing ha sem jong ngi ruh. Haleluia. Lym kumta nga ong phi, shu kyrkieh shi lynter tait. Haba ïaduwai shu kyrkieh shi lynter. Nga ong phi, ngi donkam ban sngewthuh ki longïing longsem kiba ïeit ki jong U Blei, khnang ba kan ym tlot ka jinglong mynsiem. Amen. Nga ong ïa phi, da phi kylli, da phi wad, balei tlot jingshakri Blei? Nai leit kynnoh ïa kiwei. Pyrshang ban ong lei dei ma nga hi ba la tlot ha ka jingduwai, ha ka jingshakri Blei, ha ka jingïaroh ïa U Blei. Teng teng la thait ban rah kti. Teng teng la thait ban ong ïaroh ïa U Trai. Teng teng la thait tang ban ong amen ruh la thait. Namar balei? Ka la lwait ka jinglong mynsiem. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ngi donkam ban pynthymmai pat ïa ka. Haleluia. Kato ka ktien jong U Trai. Salm ka nambar kaba 51. Kato kaba ngi la pule mynne, kaba i mei dang ngi la pule naduh ka jingpule sdang mynne. To pynthymmai pat ïa nga na ki jingïaid sakma ki jong nga. Peit u David u sngewthuh ïa kane. Amen. U sngewthuh te hadien kaba u la leh tlot ka jingïadei ka jong u bad U Blei, ki la wan ki jingpynshoi. Sngap ma, peit shane. U briew u hap lane ka hap sha ka jingpynshoi ka dei namar ba leh tlot, leh sting jingshakri Blei. Amen. Ka daw ba u David u hap ha ka pop klim bad ha ka pop pynïap ka dei tang na ka daw ba u kheiñ sting. U ong kumno? Eh, wat leit tang u jap la biang. Tang kine ki rangbah shipai katto katne la biang. La jop da kaba suk, ngan ym leit sha kata ka thma. Amen. Mar ba u ong kumta, u nang sah ha ïing bad u kheiñ sting. Mar ba kumta ki jingpynshoi ki wan. U hap nyngkong haei? Ki jingïohi ki khmat, jingbrai, ong jingbrai. Da phi lah mlien ban kheiñ sting ka jingduwai jingshakri Blei, ngan ong ïa phi jingbrai don beit hangne. Mynta phi sei sa i Blei thaw. Ki jingbrai hangto hi, phi ïohi, phi peit, phi swait hangto. Ki jingbrai ki don hangto. Haleluia. Ynda phi lah brai hangto ngan ong ïa phi, hangto u Soitan un pynshad, un pynkyrwiang, pynkyrwiang, nang jngai, nang jngai, nang jngai. Jinglong mynsiem jong phi ruh nang jngai, nang jngai, nang jngai. Ngan ong ïa phi, khadduh phi hap ha ka klim. Ngan ong ïa phi ka klim kam na kren eh ka klim lok klim tnga. Ka klim ïa ka por duwai, ka klim ïa ka por rwai, ka klim ïa ka por shakri Blei. Ha jaka ban ai ka por jong ban shakri Blei, la bun bad ka blei thaw. Haleluia. Bad ynda la bun bad ka blei thaw, kan don sa ka jingpynïap. Te dot os thikna ïa kane. Kan wan sa ka jingpynïap. Pynïap ïa no? Ym dei ba pynïap briew pdik pdak, hynrei pynïap ïa ka jinglong mynsiem. Wei ba phi la ïap ïa lade, sdang ban kwah pynïap sa ïa kiwei. Dei ne em? Sdang ban kwah pynïap sa kiwei. Wei la ïap ïa lade ka jinglong mynsiem, kwah pynïap lang ïa kiwei ruh. Nga ong ïa phi, sdang ban bet ïa kiei kiei ki bym dei. Sdang ban ïathuh, ban wallam ïa kiei kiei ki bym dei. Bet lang ïa ki. Ïathuh lang ïa ki, kiei kiei kaba, ka jinglong pyrthei kaba uto ba la ïap ïa lade. Ta ka daw ba ïeit jong U Blei nga kwah ban ong ïa phi ban pynthymmai pat ïa ka jingmane Blei kaba shisha. Haleluya. Ngin ym dei ban kheiñ sting. Amen. Hynrei nga sngewnguh ïa U Blei. U David te u sngewthuh pat ïa ka. U ong, Trai, pynthymmai pat, wallam pat ka jingkmen, wallam pat ka jingïeit, wallam pat ka jingpynshlur, wallam pat ka jingpynthymmai hapoh ka dohnud ka jong nga. Bad ba U Blei u ai pat ïa u. Haleluya. Bad u shakri Blei biang kumba long. Amen. Ko ki khun jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei kiba don mynta hangne baroh, to ngin nang ban tynjuh ïa lade. Soitan um dei tu bieit mo. U ïaid na kawei ka ïing sha kawei ka ïing, na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Pynbaia kumne kumtai, pynsngewsting, pynpyrkhat da kiba bun jait ki jingpyrkhat, nga ong ïa phi. Ki khun jong U Blei kiba shakri Blei ngi donkam ban ithuh ïa ki lynti ksuid baroh khoit. Haleluya. Haba phi don jingkhang, Soitan um don jaka ban rung ïa jingim jong phi. Kaei ka jingkhang jong u bangeit? Jisu uba long u jingkhang jong ngi. U Jisu u ong, "I am the door." Haleluya. U Jisu u long ka jingkhang ha ka jingim jong ngi. Lada phi la khang ïa u Jisu, Soitan um don jaka ban pynshut ha ka ïing. Bad ka jingshakri Blei jong phi kan da thiang. Amen. Oh, sngewnguh ïa u Trai kaba khadduh. Ba san. Yn pynthymmai lane yn thaw thymmai ïa ka jingïadei para bangeit paralok. Ka jingïadei para bangeit, ka jingïadei paralok donkam ïa ka jingpynthymmai pat. Haleluya. Lym kumta ka mynrim. Phi ïohsngew, phi sngewthuh ïa kane. Ynda phi la tlot la hap ïa lade, teng teng wat ym ïa khublei ruh, bang khublei shuh de, kwah phet beit sha jngai jngai, dei ne em ma? Dei ne em, phi la ju mad em ïa kane, lada phim beit dohnud ïa lade, tang ban khublei ruh ma? Tang ban nud te ban peit shisha, free and frank ba ïeit jong U Blei. Namar nga tip ba baroh na pdeng jong ngi ngi dei kiba la kha thymmai da u Mynsiem jong U Blei. Amen. Ngi la dei ki khun jong U Blei. Lada don ka jingbymkhuid ïa ka dohnud, nga ong phi, nga dei khublei ïa i ban em, ngam nud peit tdot ïa ka khmat jong u. Namar balei? Ka pynrem ïa lade. Dei ne em? Ka trei na shapoh, nga bat ka kti ban ong ïaroh ïa u Trai, ym sngew dei re ban ong ïaroh ïa u Trai. Namar ngam beit ka dohnud. Ring nong ïa phi. Lada nga beit ka dohnud, ym dei tang khublei, nga da kdup ïa i. Haleluya. Haleluya. Ka jingpynthymmai pat ïa ka jingïalong para bangeit. Amen. Ïa kane ym dei ba leh mano mano, hap ban leh ma phi. Dei ne em? Nga ap, nga khmih lynti beit. Nga ruh nga bakla, mei ban ruh bakla, nga khmih lynti beit tang i mei ban i dei ban rop sha nga. Kata nga la bakla. Mut nga dei ba sarong eh. Dei ne em? Kwah beit ba i pyndem beit nga. Ring nong phi, ban wallam ïa kata ka jingpynthymmai ïa ka jingïalong para bangeit, ïa ka jingïalong paralok. Ma i i wan, nga ruh nga u leit. Amen. Haba ngi leh kumta, nga ong phi, ka jingïalong para bangeit kan long kaba shitrhem. Haleluya. Da kaba phuh samrkhie, da ka jingkmen, da kaba ong ïaroh ïa u Trai Jisu. Hynrei nga ong phi, lada kam khuid, nga ong phi, ngin ym lah ban ong ïaroh ïa u Trai Jisu, ong khublei, khublei ïaroh Trai. Kut na kumta, ma balei? Kam beit satia ka dohnud. Amen. Nga kwah ïa ong ban ong phi ki khun jong U Blei, ngi donkam ban sngewthuh bha ïa kine ki kyndon shakri Blei. Kine ki dei ki lynti shakri Blei. Amen. Khnang ba ki longïing longsem jong ngi ruh kin koit kin khiah. Amen. Kin koit kin khiah bha ka jingshakri Blei. Nga kwah ban ong phi, ka jingïalong para bangeit, ka jingïalong paralok, donkam bha ban pynthymmai. Amen. Lym kumta kam man rim, kam man blat. Teng teng shu sah sah ta ki jingkynmaw ïa ka jingïalong paralok. Ngi dang ïakren bha mynta kane ïa ka Bible study sha Nongstoiñ. Ngi dang poi ha kine ki lain hi ba ong ka jingpynthymmai ïa ka jingïadei shi paralok. San tylli ki point. Kumno ngin pynthymmai ïa ka jingïadei paralok? Ki don san tylli ki point. Nangta ka jingpynthymmai ka jingïalong para bangeit. Nangta ngi la ïakren ruh ïa ka jingpynthymmai ïa ka jingïalong shi hynmen shi para. Haleluya. Haleluya. Donkam ban pynthymmai. Lym kumta kam man rim. Peit, ngan ïathuh ïa phi free and frank. U Soitan u lusha ïa uwei na ki dkhot jong ka ïing lane kawei na ka dkhot jong ka ïing. Bad hadien kata ka wan ka jingïasngewpher wat shi hynmen shi para, dei ne em? Dei ne em? Ka wan noh ka jingïasngewpher, i jingi, ka don na beit ka jingïohi khmat, ka jinglong doh, jinglong briew mo, ka jingïohi ba utai lane katai kam da ïaid beit ïa u shuh, ym da i kwah shuh ban leit hajan ruh, dei ne em? Dei ne em? Kata ka dei ka jinglong briew, wat nym ong dei nga te ym dei ruh kumta, nga ong na phi baroh. Haleluya. Hynrei mano ba ïeng hapdeng to ban pynlong kynroh? Soitan. Haleluya. Hynrei ka Baibl ka ong to pynthymmai pat ïa ka jingïalong shihynmen shipara, jingïalong para bangeit, jingïalong paralok. Amen. Ko ki khun jong U Blei, ngi donkam palat ïa kane ha ka jingïadei ka jong ngi kaba bad U Blei. Khamtam ka jingshakri kaba ngi don. Amen. Ka jingshakri kaba ngi don, ngi ïa long kata ka family ka jong U Blei, kata ka longïing ka jong U Blei. Ngi ïa phla ïa ka dei ka jingphla kaba ong, kumba ngi la ïoh jinghikai ïa ka ktien jong U Blei, ong kumno to? Hangne ha ka longïing ba kynja mynsiem. Te kam dei tang ba ngi shu phla, hynrei da pynthikna ba kumba ngi la ju ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, kumba ngi ju ïa bam lang ïa ka ktien jong U Blei hangne ha ka longïing ba kynja mynsiem, te to ngin pyni kumjuh kumba ngi long shipara ha U Trai. Haleluya. Ngin pyni kumta ba ngi don kata ka jingïaieit. Ym donkam ban thaw kynroh. Ka kynroh kam dei ïa u bangeit. Haleluya. Pynphra lut ïa ki kynroh Soitan baroh. Kita ki jingpynsngew baroh, pynphra beit. Nga ong ïa phi, ngi dei ban buh beit ïa ka jingïeit jong U Khrist ha ka jingim ka jong ngi, khnang ba ka jingshakri Blei kan dap da ka burom ka jong U Trai. Haleluya. Ngan shu pyni khyndiat ïa kane kawei ka ktien jong U Trai, ngeit kan ïarap ïa phi shibun. Shu pynkynmaw tok khyndiat. Mynba u Nehemaïah u don hangtai ha ka jinglong mraw, u tip bad u ïohsngew ba ka kynroh Jerusalem ka la pait, ka la pra bad la thang ruh ïa ka templ da ka ding. Amen. Ki wan kine ki para shnong jong u ha ka jaka ba u Nehemaïah u don, u kylli, kumno kita kiba la ïoh sah, la ïoh lait na ka jingryngkang par, na ka jingshah ring mraw? Kylli u Nehemaïah. Kine ki briew ki ïathuh ha u Nehemaïah, ka don ka jinglehrain kaba khraw. Ïa ki jingtep ki kpa jong ngi la sah khlaw. Ïa ka kynroh Jerusalem la pynpra bad ïa ka templ la thang da ka ding. Ka shnong ka la pait lyngkir lyngkhar. U Nehemaïah u ïam ha U Blei, ong u ïam ha U Blei. Kaei ka daw? Ba u ïohsngew ïa ka khubor ka jinglehrain lyngkir lyngkhar ka la long kata ka lynti bah Jerusalem. Ka shnong kaba don burom mynta ka la long pynban ka shnong jong ka jingshah rkhie beiñ. Hynrei u Nehemaïah u duwai ha U Blei, u ong, A Blei, to buh ka jingshem sngewbha. Bad ba U Blei jong ka bneng shisha u buh ka jingshem sngewbha ha une u syiem Artaxerxes. Une u syiem Artaxerxes mo. Une u syiem hangtai u buh ka jingsngewbha bad u phah ïa u Daniel ban wan peit, wan jngoh ïa kata ka Jerusalem kaba la pait lyngkir lyngkhar. Bad u ong ïa kine ki kyntien, ïa ngin ïatei pat ïa ka. Haleluya. Ïa ngin ïatei pat ïa ka. Bad baroh ki ïa mynjur ïa u Nehemaïah, ki la tei pat ïa ka kynroh ba la twa jong ka Jerusalem. Haleluya. Amen. Bad ka long, la tip bad la ong ba ka templ kaba ar ka dei ka templ jong u Zerubbabel bad jong u Nehemaïah. Amen. Templ kaba nyngkong ba thaw da u Solomon. Ko ki khun jong U Blei, u khlem thaw duna lane bakla, u thaw beit thik kum ka templ kaba nyngkong. Mano ba tei? Nehemaïah. Amen. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi khyndiat khynsoit ha kane ka por, mynta duwai noh. Jinglong mynsiem jong phi. Ïa u shem mo, ha ka jingïadei jong phi shi ïing shi sem para bangeit, ka la long kum ka kynroh Jerusalem kaba la pait, kaba la pra lyngkir lyngkhar. Ka jinglong mynsiem jong phi lehse ka la long kumta, nga ong ïa phi. Nga kum shakri jong U Trai ba don hangne nga ong, ïa ngin ïatei pat ïa ka. Haleluya. Ngin ïatei pat ïa ka, bad nga ong ïa phi kan wan beit thik kumba ka dei. Amen. Bad ngin shakri ïa U Trai. Hadien ka jingtei pat ka jong u Nehemaïah, next nangta ki la wan biang kumba long, bad ki la wallam biang ïa ka jingkñia bad ïa ki jingbuh jingsat ha ka templ kumba long. Haleluya. Khun jong U Blei, ha ka jinglong mynsiem jong ngi ngi don ïa kaei? Ïa ka duwan, ong ka duwan. Ngi don ïa kaei? Ïa ka dabor. Ka dabor ka kren ïa kaei? Ka jingpynkhuid, ka duwan ka kren ïa ka jingduwai. Amen. Ngi don sa ïa kane ka duwan jong ka jingthang jingiwbih, ka kren ïa ka jingmane ka jong ngi ïa U Blei. Haleluya. Haba phi mane thikna naduh ba khuid em, ka kiew beit ïa khmat jong U Blei kum ki jingiwbih, ong ka Baibl. Amen. Nangta ngi don ruh ïa u kpu ka jingpyni ha ka templ. Ka dohnud jong ngi te, ïa u kpu pyni kren ïa kaei? Kren ïa kaei? Ka ktien kaba im jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Nangta ngi don sa ruh ïa uei? Ha ka templ, ïa kine ki dieng pynïeng, ïa u dieng pynïeng sharak, kiba don hynñiew tylli ki proh. Amen. Kren ïa kaei? Kren ïa ka fullness ka jong U Blei lane ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba don ha ka dohnud jong ngi, ïeng ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Amen. Haduh kaei ba don? Synduk kaba jutang, ka synduk ka jutang ha ka jaka kaba kyntang tam eh. O ïaroh ïa U Trai. Ka don kaei? Ka ktien jong U Blei ha tyllong ka dohnud ka jong ngi. Amen. Phin da shakri Blei, ngan ong ïa phi, phin sa ïohi ki kam ba jong U Blei kin pynlong trei. Phin sa ïohsngew ïa ka jingpyllait luid ka jong U Trai kan long. Amen. Ki longïing longsem jong ngi ruh to ngin tei ïa ka duwan, shna ïa ka duwan. Nai pynsngap ïa ka jingai jingmut jong u Soitan. Amen. Haleluya.